pipira cepat ba day gani election. Kubleishibun ya ka por ke jongki nga mi smat ane kun ke MDC election nomor ba kalau idon bentah hi po KM election di belalet pat ni ba po nang tmai constituency ki atli ki nongrim ki ba nga yang kolong ba kani ko vote share jong ki wei pat ki bom dei ka si na kalai pesan hajar khatsan hajar khatsan hajar ki ki kasi kat ba shpau hajar kala dei kita ki wei pat ki chat ngri kita kadai kapan tek lakam yakini ki kajing kiu jong ko vote share nomor ba ladang imla ban ai krampak pat solong kum ka general seat kum balong hiwei pat ki constituency kum ke badan po jong kani ka po jong ka jurisdiction jong ka HDC pat ko wei pat kalong ba mo ni ba hot ka district council kadai ko wei kalat ya kapan issue ki training license inrai ni bandon ni kita ki ang ki kendon bang issue la renew ki training license kan long ya kaba ai ya kata ke kam ki jam kamut kadai bandon ya kata ka jing yete ba kumba nyop ho proper person dei ban ai lat swa ya ki khun samla ki jongi ki blaidon ya kita ki qualification namar ka ba sungsi ka long ba hakis nam ki lalet ka jing issue training license ka jing ai NOC ka long ba ini pet kum ka star cement kum ki we cement factory ki ba bon hi ki post ki bahe ki HR ki manager post labat hi da kini ki wei pat ki bomdai ki try jala kat ba ki khasi hi jongi ki try muluk mo ki hap ni ba ki sar shabar jong kata ka Jakarta ke jong ki ba sat tiar ki ba le kini kam ki bar ki baria ki dei ki khasi jongi ti kata ngide bante lakam namar ba ngibun ki samla khasi ki bladap ya kini qualification ki bahe kata kadai ke ba ngayang ban mon chakmat ke ban Kebal oi habalai khun de banon hi ga jing sos kam ga jing shania ningkong ibu ga jing shania ublai ba ke baro la do ublai hi mon ala juong ki meeting ke balai la do ublai mon ngandon bano balo bala ban khang la da ublai pan mon re ngana tris tong kanu kanuru ngana poi sa thong kata kadai ke bangabu ahmad bat hot nya hab ya khun bat kini ki bat i CM ba fi la ong ma to ka jing khun hi hab ya khun hi re nginam randin intur sakmat bat ninge skam ba ka jing job hi ka shong how play bat how banajar ba alan ko oi ka dei hi ba pia laju idang dei hi to sitting MDC na po so rang kham to ka jingwan ka jong i ka mo kadai ka mon ka jong i ni ngin la kadai ka hok ka jong no ru banwan sakmat ya ka ban ya khun ya election la re na ka no constituency hi nga te ka su hab ya pedang lut ya baro ki bawan ya ka ban khun ya ka election te khandiat abai dai ba phi kran lu chpang pen dan ba tablang no arjar sa adu bi por ni ko mo amar ba nga de khar ngor hi mo ipa jong adi khar ngor ya do ya di su khati ngila ya don hadu arjar ka khandaru ya don lang ba te lang kamu ngila ya jakti hi jat hi bat ngala ong hi seki haki rensan yo ong lada dei barang don iba he nganu mi sakman namar ba ni dei ki nong kersan ki bat ngala i ki kam ki ba i trai bat ni ba abang ya serum sereng ka kata ka nam bat ka buram ka jong i ki brio ki dang i bai te ngiru ini but ya kedin chat ki ini but ya kejing ya ki mati ki ba i trai banya trai hi nam tau pat ba banya wanra ka jing ba bat ya ka jing kala ngani ka konsensi nong tmai ba ko nila belum bakal ka family ni jong ni ba latuk lang kesan fi ni kenti ya kata ngalali kendu iki family ki jong ki hot ki ya pen pau hi kata ka jing don ki ba ki khun ki jong iru ki raiwan ni kendu ya te i pidang hi mo i baro ri kan no yang ko ni sos kam ya kata kat long ka jing toy so so ko i ba pa chal so la bun kin campaign am ta fi ni la jat hot kadai ke jing shisha hi ba ya ka TMC na ru na kaning la ada i media ke jong pi ba la ada klap lama menta barok ngi rong sen kongres but iba charles mta idang dot hi ba TMC reer ba ide ke jing kersan i shimat kumu mo kumu tau kumu tau wedan ha ko konsensi hi i kersan ya kumu tau kertong na kam ta ne ka MDC election satu mi na mikirin sa men kan banilap la ba jipi ya kata tinggi apa dia ya keli na imo nomor ba nga tanga nam lap no ri iong hi ya ba nilai de ya keren hi ba iong ila kitbok kitrang hi nakaliang ka jong i ndai na party ndai nakaliang ka jong i kum simat hi kum
kum tahu nong sok senong apa jong konsensi itu lah ai ya kata kecing kersan nak yang jong